Aku kamal par PM Poshan. Po kajingalam Presiden ikong banalis im pa Secretary Charles Shongwan. Ila palong ya kajinga kendo lang jong kinong shit jaskul. Baro jong ka state Meghalaya. Ha ka singi lengku singi yap uwo tirot sing yang nong ba. Po kasnong umtengam Riboy District. Bat ha ka tege singi. Laidon lang ro kinong kitkam na baro jong ka state Meghalaya. Pa ka meeting kan sedang layo ya kajirway pediang na ka unit molos nai. Badhaga teski layo ya kajingkan magajingpan siyay na isar advisor ma KL Pariat. Ya kiskim jong kinong si Jaskul. Bakikun jong kinong si Jaskul. Bakin lain no na kajingsiw ya ki bay school. Kata kadang ya kaba kikun jong ki kilit school haki school kabal itu daka sorkar. Badhaga tega singi tonro ki program baper kum kijingsyan kijingruay. Ban pensit pensingan ya katega singi kajing ya kendulang jong kinong si Jaskul baro. Halo. Presibon kong banalis ibadai Presiden ngejongi nang neka Union of Cookam Helper PM Poshan Riboy District kepada kejuk kapur ke Presiden Radba ngomong syukurang ba Radba kajongi Hakajala Meghalaya kebayalam yang iki Cookam Helper kibadon Hakajala Meghalaya kemungkinan hado 8,000 ngut tam ya katki kebaro ke Hakajala kabala penyai kini kajingnya kendo jongi ki nong syadja sngi hangni ha them riboy dabuk siungoro ya Presiden Majeri Anderson Suteng Ubakran Hashwa Junga Ubadai Presiden Jongga All Jaintia Midday Meal Workers Union Kibala Asdang Banyakhi Ngadu Khalai Teruk Benai April Hajar Khat Khandai Ubala Palaji Kapor Kajongu Bandan Kat Entah Negasngi But Kajo Kapor Ka Penditoro Udai State Vice President Jongga Nigas Seng Kajongi Hapok Kajala Sunguro yoba yakong Gina nong kabadai ka Presiden jong ka unit ka jongi po East Castle District but hajo ka por kadai ka Vice President jong ka Jala Meghalaya kapala pelat ya ka por ka jong ka panwan shadow sani ka them sani ka jaka ni ka snong tengam bandon rengkat bangi hagani ka jingi kendo ka jingi keren ka jongi nagabanta ka jing singan bat ban sakhilam panyatho sa ka East Castle District naki kok phangthe ya ka ai ka bagya karen manta ka sihang ne bat ka ai ka jing mot ka jing thumu jong ka ne ka jing kando nas ai ka jing khublero ya ma Charles Shongwan ubadai ujen secretary jong ka ni ka them Riboy jongi hoga juga por blai dewa Astan Secretary jongga Jala jongi hado menta kasmiro jupep hageno gino kajingya kendo kajingya karen modon kabanta ka bakharao kajongu nagabanta ka ni kajingya khi kajingya khon kajongi kuki Cookam Helper Hajala Meghalaya hagajo ka porong idan kong arki litan kadai ka way na ki Aston Secretary ka jongi na ka All Jaintia kong Viola yakay kadai ka Vice President ka jongi na ka All Jaintia ki bayasan lang hangne bangidan ro hangne nagaling jong ki All Jaintia Master Workers and Labor Union uman nasar pawa ladai way na ginong mikmat na margaseng mastero la po All Jaintia hangte kiya don nado shwaban seng Syaban ya kendo jong gi Cookam Helper kadai ga bodlo kidai gi bodlo na ka banta kanai ka jing karpat ka jongi ka sorkar habang ngaong bagantin bodlo na margi nong karsyan hakabaro ki banta hakato ka por kabadang sdang ka jing ya kendo ka jongi banyo ya ka hok ka jongi kiwan na do southwest na makorwat ilanti ka bajingay
Kini Presiden Sekretari dan hang ni ban dan runkat ta bat phi kadai ka jing krau bat ka bor ka jong phi ba wan nyatan yang i bat ya kiru kum jo ma sene flash gon ko ma phi la ya wan sini ka banta ka ni ka jing kendo ko jong i ya ya garib hoi district borok ka wai unit ka jong i khamtam ro ya ka ni ka snong tengam kinong sajja ka ni ka snong bat ki snong ma marjan Kibla jed ya kane kasngi kane ka tarik ka live filter nu banai December man khot ya kane gajing kando ka jongi ki kuk kam helper na gabaro ki banta jong gari si jaintia ka jongi pijit sisa kane ka tarik kabaganlong kajing ya thokhana hangi haki pateng ki bandang wan ne ki khon ki kseo ke jongi ni khon rot jongi ba kalai filter December hasnong tengam jong Ribhoi district lakhat penlong ya ka jing ke dolang bat ban penken mau ya kasnong gathau bakadai kasngi amdai syo ke bakarpang Hendai kaladai ka sengi bakantang hangi ke longdin namar kadai ka sengi jong uklawat utaw de kiang nang ba ngai khubalai pi baro ba phila jini kani ka tarik ba ai kalat yangi banya keren bakadai ka jingrawai jong wai ne rangba jongi upankan mau yangi ba kadai ka sengi jong kiang nang ba Kabas kau tenat susu, nginam yo su sekau ndaka waipat kari, ngim yo su ndaka waipat kilo, kat kene kari kepada karku belai. Penkan mau yang ini kita ya terat sing ukiang nangba. Te mentah ngan ai ke kan ya tho ya pi ya kai ke banta jongi ke ku kam helpa, kai ke jinge khun ke jongi, ha kini gisnam. Sansnem gala yai menta rajandap te kai ga jing jadai bat kene ga sngi jong kenang ba ne ki daw ba ken mau wadam kene ne ga jing shisha la de pidon na phi na preng jong phi ki bela sedang ban sajja na do snem arjar lai hadu arjar san chaneng ken mau kene ga dai ga banta kabag jong phi menta ka sngi hang ni yo le se nga bakala sekal lipat nanga ne pen kan mau yang hato ka don jingia dai ne em bat kene ka e ka bajia kidaw bat ken nang ba ladon na pedeng ga jong phi ki bahayeng ga jong phi ki bala makina ne phi dai ki bahir pateng Basim ya kakam jung kikuk kam helpa ya lesi kila khlat te kanero kadai ka ba kan mau ya phi ba nang ni khamat kai ka kamram ka jung kikuk kam helpa te swaban poi ni ka banta nga karpa ji phi baro ki badan hang ni tangin yang lang man kan mau halaman sim ya kene ka sngi bat kum juro ngin pelong ka jing duwai halaman sip dengan siap jar ya ki paraba ya jalan ki bala khlat haswaju tengah kentu karpali phi bara tengin snap shiminat kum gadak bagi ken mau ya ki ni ki mensim ki bala khlat haswaju tengin snap Bless you.
nyimla ban long kum gajing long ke nang ba tambah kamensem bat ka akor kum ke nang ba baro nangi ngidai bandan kata kadai mensem ban ya kajat ka khong ya ka riba kajat ban rew te kijing dawa kijongi kum gikup kam helpa ngan chupakan mau ya phi kawai galong ba pan keu yang kajing ais ngeu bah kajong phi ni ong ka sarkar jalla ba ka sarkar pedeng ni ka sarkar kemi pan keu no ya ka honorarium na ka jing ais ngeu bah ka baki ai menta khandai spa na ka sarkar pedeng shispa na ka sarkar jalla hagatu araja khat khandai ni ai ka jing tho ka laiter gujun ni ong skeu bah pan keu no ya ka jing ais ngeu bah namar duna arpausna menchua ngiyo be chispa tangga ng jalla khandai spa ng sarkar India hakat santrik Desember 2004 naga liang sarkar in jalla kapangkeu no ya kane kajing karpat kajongi naga chispa tangka kapangkeu syaka 6000 kumta ka baha jong ka sarkar jalla kawan khatwai spa tangka shibanai khandai spa kadang ne sa hadu mentagas tengah korban keli na philayo ye kini ka noriam ne jingai sing baha du November kala apa ki pisah account jong phi ha apa ibro moral apa ta kam jam ma ka jeng sawa keren ham jam kan habal apa itu mau dipisah hadon tak ham jam memang so keren te kene ngipan balai ka poi menta ngisngongo ka sarkar Meghalaya hapo ga din da simti do director uma Swapnil Tambe YS director jong ka dia ka elementary and school literacy ngia keren ka to ka po arja khat khandai batu government andano ye kendo yu ngiyong ba de ban seo kat kum ga memorandum ga jongi ka seo manu bunai tinges ngo tanat ba menta usnam arajar arpulai ka sarkar gala seo yang manu bunai menshua ga sai pensa am sausan bunai bagan seo usnam batmai katar bunai me june menta ngila yo baro bunai ni December shwa Christmas hashwa Christmas ngiyo ngi sejantia ngiyo dindo ngiyo dah din Christmas ndai kai ke ba ke karpa ke jingkat pa jongi mentangi la yo kabalai ngi ong baseu yangi manu banai no snem bathmai ne kinu gisnem mi ki thagati jing dawa ke jongi namar ba ki pensa kumni kat kum galong hado menta ngi don ka jing karmen manu banai February usnem banwan yo arjar arpusa ka sarkar kan siu no man la ubnai ya ka noriam gujui ka daw ka noriam gi pan ka sarkar kiong ha ka sngi tho ka sngi ke bagi thong ding ka sarkar bat ka jalla bat ka parthai baro ka we ka ong thong yu ding ha ka sautre ka santre jun te ki khna na school ke le thong ding fikan mam kada sngi thong ding ki khna ga thong ding anda kiwan phai pa school ki bam jasngi dapat nya jaka kamera sejja ngi sejja daga ding kan tan jing mo yu kata bangin i khna ngi nong khele thung ding haden arfos nem kin bam jaru daga jo ngi sejja daga jo tu ding kila adep thung ni kata kadaw yong sebha ayangi dan ke LPG liquid petroleum gas naga gas bangin sejja ha ki kamera school jong ki school ha jalla pro kawai halor kane naga liang jong ka sarkar jalla gi karmen bon usnem banwan ngin yo ya ke LPG nginam shet sho daw de na digiranga te gane ka banta agar pa ye phi ki kukam helpa ginong yelam gi jong i badan hangne sngeu ba ya kren ba head teacher ne ba ka school managing ba fidon ong
biong yaki yatho yaki ba katadam bagami giding nag kakta ya ka ko dikhiya ka jungi sngaw ba adjust ne nagatugas scheme PM portion ya panbiang lang ni lang tay hino naga LPG naga gas kana mangin sadya no hagikam rasku sadya haskul naga gas kataro kila banle Nrela na kimtre banle pat ngan ong ba kiday ba kinongsyon yangi kiday kinongsyon yangi kikwa yangi bangin ngin ring man sim na katugat tadem na dugas ngi Monday dugas ngi Friday te nga karman da kajing tray rangkat jong phi bat kinong yalam jong ina pori boy district bat kajalai bro kawai ngin yo ya ke LPG da kajing tray rangkat ka jong i bat ki head teacher bat ki school managing committee bat ka sarkar te kawai pat kabanta ka ba ngikwa i ka sarkar ngi oh to ko por bang ilap ba ki nong chetja ke jong i ki khon gidan ki khon ki break school ngiru ngikwa bagi khon ki jongi kin yo ya ka jing hikai ka babiang ngi dan kamiro ya ki khon jongi baga ka lawai ka jongki kan longkom ba long lem ki wai pat ki wai pat ki breu ki badan ki batay sarkar tingi ong ka sarkar skeu ba yarap yang ina mar ka jing se ka jong phi ko to ka potan sia jar tangka mentaro ara jar tangka ngimyo banu bunai man se by school pat mantin uniform nginam yo pisa kakta halo kata-kata yengi tingi keren baru director uswapan tambe nagaliang ka jomu haden ba la wat kilat kilanti te wai no ka jing tho ha ka khanyo tel October 2008 uai ka jing tho shaka president jongi ka kong banales kabale Bakomjo so president jongi majeri juga all jaintia uyat ho akan city ba news number 1 arjara pusau ke sarkar kan ai free education kan penbiang yang ka by school kabalong kan ai yang ingim don kam so ban seo by school iki khon jongi ki kuk kamelpa ngimdan kam syo ban lada kidan gino school kibangi penya kibangi pelak school khon kisem ya kapisa ka hado ka bang ihaban penpat ikis khon jungi balai school nevan pendam negi haban simram lada kidan ko mita ke school ka basim pisa ngihab nagaleng ka jungi ngihaban I complain ban bo ujor siya ka sarkar te kumta na do nusnam banwan iki khonjong iki kukam helpa ka sarkar kan IA ya ngimdan kam shaban sewe ero ha ka by school ke tuition ne kinu taki ai school ki balaban ngin pha ai school ki khon ke jongi school ke daitan ki school sarkar na do LP hado UP ne secondary LP UP bat ki secondary ki school ke dai school sarkar ne ki school ki bayarap da ka sarkar ya pisa tambah gitu ke school private ngam tarai bandan ki ko ki bapha i khon jungi school ban school private kidan ki private school la pha ta kamon pindan pisa sibon ki pisa mo ban pha school lang to te gitu ta ki haban se hambon ki pisa ngala play school khon ha ki LP school government but ki aided school nong hang ne kan IA ka sarkar ma te kane gadai ka jingkarpat ka jongi nado ajar khat khandai menta kila orlong bor kabalangsa menta ni ay ka jingtho ka stuk April 2004 ya prime minister Narendra Modi bat ni ay ka jingtho show conduct sangma chief minister Langbao governor jonga jala Meghalaya jongi hato ka por Satya Malikpal gikarpan kata ka jingtho basngeu ba kar penkeu no ya ka norium ne ka jing aisngeu ba na ka bha jong ka sarkar pedeng ne ka sarkar keme
Namar ka ba kahado man ta kasngi hani ubanay di November kadang sa kata ka ba arhaus na mansua kendai spa tangka syubanay. Yangi kibadan siya katany siya tayo lamingi. Kijala kibadan siya tany siya tayo lamingi baro ginang yo menta kendai spa tangka syubanay na ka Sarkar India. Te halor kane ngila ay ka jing tha bagi ngila karpat jur yo Prime Minister. Hadop ngila pa santali ka jing penkan mau. Nalarang ta ngila ya keren kat kibang ilang lap kilat kilanti nang ta ngilang ay ka jing keren naki ngibo ka jing karpat ban ya keren yo Prime Minister bar Government of India. Te hadop kapor ka banta ka ba haginde gisngi beradab ngisdang ban pan sa appointment manikando yo Secretary Education pada minister jong ka Union Minister jong ka Bapak ya ka Education kataran pulih putih jong Sarkar India Dharmendra Pradhan ngilabo jing tha ni ong yu yakiba ika banikando ban karpan man penkeu no ya kani jing ais ngau baha nagabaha jong Sarkar India amtang juga Sarkar Meghalaya tamtang ye kajala Meghalaya henraya ka thanch tai lamingi baro takane ka jing tha kala poi sathe ka appointment kala poi hajing sha kini gisngi kiyong yang hadin Christmas ngila bikendo henray nagadaw pag mlaban kier ni Kermen bah ka tiyaw banangkong jong ni banay nangkong ni January ni don ka jing Kermen bangilaban ni kendo ban ngini karpat ban keren bat ku Secretary Education ne Union Minister nagabanta bakin pengkiw no iya kani kabaha na ka Sarkar India kajing dawa kajing karpat kajong ini ka Sarkar India kalong bakin pengkiw no handai spa tangka bakin pengkiw no siya ka 1,000 tangka hakashi banay telada ka Sarkar India kan penor long ya kani ka jing karpat kajongi kandai sagawai pan mau jam jungi ba ka Sarkar India kadan ka kami ka karpat kapat yangi kinong sedja pengin na kaliang ka jongi ngidon ka jikarban kembangi kum kinong yakit kam kinong yalam ngilayeng sisa ngilawat gilat kilanti nginayeng radba manta hajing yalam jong kong bandalis ban majeri ngidon ka jingkarman bau belai unai boar mensim lam unkan seo pengkandet ben reo yo Narendra Modi Prime Minister gari jongi yo Union Minister bat ka kanon menteri jong ka Sarkar India baro kawai bakin penkiw no ya kane ka honorarium na kajing ais nga bahat na ka Sarkar India nidon kajing karmay basta kajing ay mensim kajong pi baro basta kajing duway kajong pi ngidon kajing karman bah kini ka arpeus nem tam kan wanpat sa kaway kabanta kabangi kum ginong sadya kibala sa leben basala tambor kini ka arpeus nem baradep kum balong kum katakan ng kami ng mga ito kato ka por pianang ba hang nero nginam per na katahan nga per tang ka por bat kerukom hakato ka por kata ka rimay ka laki ka gerteng ka por padang sadja ka kre sadja wan pareng uthambor pan khajina ngipat arpeus nem tam ngi sadja nabanta ki khna school ka Sarkar ka thambor yangi kam juai yangi ka pisa mano banai kam ai yangi wan lagi trai mans nga baro kam juai pisa andre ka thambor yangi daga sna daga jing ban pen man saw yangi andre ka thambor yangi ka jabeng bangin telot bangin suai bangin long gibreu kiba rangli nagtaka daw ngidon ka jingkarman mentapan nado menta kasngi Prime Minister Narendra Modi kumba kontrak sangma ula da pangkeu ngidon ka jingkarman ba Prime Minister nun penkeu ya kani ka pisa ka jumi lalu penkeu kan point riu hajar na 1,000 shibanai laringi kanya kani ka dorjong ka yeo ka hat ki marba mardi kata ka 1,000 ngiyalenti na juai
hado hang ni kabay kalikan lakpoy hado ingi saw hajar kamdan airo ngilay tit kau kanungin niya na takadaw kapisah hajing sa kamdan dor lari kom langi bandrangkan ya ga ay baphitre sitam mapikiko daga mansem na mansem phila yen kikon jong phi kibadan hagiyeng phimai bami ki kapor mabiang han reha school ikikon kikna school phi ai bam hag daga por phi set haswa phin set phi sat phi pungkho iki jor kho yu khao phi ai ka bhatam phi karat ba phi ikikon la jong rei phi panbiang ki khon school kine ki kidai ki ki jia namar ba pidon ka mansim ba jinge lamdai ba pidon ka mansim jinge ba ka jingit khale na ka banta kini khana school ke badan kidai ki parados persnam ke jongi la himdan kini ke jinge ba ka jingit khale nga tharai ka jalla me khale ka jongi kalami khubor ba hapa tangam hapori boy district katangut ki khana school ki bami ka ja ba shat naga midday meal ki sok po ki pang panhir nebio kumna hado manta kam padan hani ka atros nem tam ban mi khubor ban pundan ro kita jingjia mano balai kam jia hato ka de ka jing set jong sarkar mereka dai baka jing baka jing kle ka jong pi kra di ki khon jong pi khon la jong nrai pi im ki khon ki bran school ki dai ki lawai ki pateng ke jong ka chat ban re baka jalla ka jong tekane nagalem prime minister ngiyo i ba hagini upanai bar adem mulaong wakila apa sa po parliament banai bor ya kilong kme Kaktin dakhar kiyong ganari shakti. Manay bori galong kami gintay. Tengah haladi nga kali. Yano kita gantay kan Prime Minister manay bor. Kini kibladan lupa pigi kukam helpa kiba bon mapina na pedang kukam helpa maday pigi nong kami. Hato yap yung ay bor. Ngani ka jinggaling abo. Hagi social media jo nga hagajing karan ba chief minister nga bojing karan ba director ba minister education habara ginong yalam jong political party kido perlok jong nga prime minister wong nari shakti ay bori gilong kami ki pass po parliament nga kali ki MP nga kali ki minister ki kukam helpa ki basyadja kim nang ban keren kim lat ban keren kim don ka sorban keren ya gini prime minister na may bor Lada mai bor ya piu no ayano. Ya kita basong adulan pagi. Ki kontrakta. Ki bareus pa. Kani ka jingkali nga bo api ba piru kan kali. Kali ke mali kali ki nong ba snong kali ke teacher, kali ke MDC kali baro. Ki ba don ka bor ban keren yet. Kani kan am kan mai bor yang imo. Te nagtakadaw nga don kajing governments kabaskem banginyo ya kane kajing bankir kanang bagan singan kajing im kajing banginang piteng shosho mansyat ya kane kaja kabasad kasya kaja kabatay kamet bat ya kaparkhat jong ikon bat bakinlong kinong snong kibadon ka kamram bat kajingit khile nagabanta ka ri bat kajay banre ko jong ipara